Kum Shivantana Jing Rakhe ka Sngikha ka jong u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tita Starwell Khan hagasi palay jong ta yo ulalit ban pilut pore la die bat ki Khunswet jong ka jakari Khunswet ka badan hajayalum sentio panili kemen le sobha bat kini ki kena. Kalai potret we yong kadek sini bakerpang jong nu MDC ke seorang bat man na kesnem unu MDC ujule ki kam ki ban pensa jengkan mau yo u. Mentaka kenti unu MDC ulajet ban Rakhe kini kesni bat ki Khunswet ha ka jakari Khunswet hajayau lum sentio banelek kemen lek semua halang bat ki bat bania bam jalang bat ki ha kini kesni. Ha kini kesni le don rangkat ru Reverend P Nyota Senior Administrator ka KJP Assembly Reverend HM Walang Administrator ka KJP Assembly uba HS Suting General Secretary ka Dorbar Shnong Jayau lak dom utamen basan ke lengkoi bat kumjoru ki khon gikti jong unu MDC. Hadian kania unu MDC ulalet sishaka jakari Khunswet hamong plang bania lek kemen lek sngobha bat ki khna ki basa ha kane ka jakari Khunswet. Share